LAP barok ni bidang sobhai pish kan ke tup kubor ke jongi meta ke janmen shoban phaj ke kubor ke babnya ni page right mat kongsan sedang wan biang ke Shillong suk ha Shillong sedang try kambiang ke mobile internet hari lum Khasi lakin tu ya barok ke jela bantung ki rapid response team banyada na ke jingpang COVID-19 Kiudor ki jhur ki jhep nakadaw ka jinglong ka Shillong suk Shongsan ha ka jala ka bakta ki nong thit nong pet. Bat bam smai MLA ka RANIKOR ba PIUS MARWEIN ko mudkhot ka KHADC hadian baula job na LANGRIN constituency. Ki khubor ki babnya hadian kumba shita yo baki benta ka East Khasi Hills bakin thop ya ka sor Shillong kala shakta ha ka jing penjari ka curfew hadian ka jing klumar ha ichamati bahab po ka shela PS ka nong ba kala sedang Shillong suk biang ha ka bakalayo I ki nong di nong thiet baki la lech yo do wat hadian baki kenrum kenram ka nong ba Shillong kila kham thanda kala don ka jing ja sha dung tari hamau khar ha ka ba wei ubreu bala tip kerteng kum usani dol Islam ula kala long ulang kenya jong ka wei pat ka jing sha thombor ha ka ju ka por ka mobile internet kala sedang tre kambiang na do mata kasni hadian baka sarkar kala khang na do ka arpu pratrik urimpang na ka daw ka jing klumar ha ichamati Kasorkar pedang nek sngi kelakin tu ya barok ki jela baki deban thau ki rapid response team banyada na ka jingpang novel coronavirus habakren bat kilat pathai khubor us Sanjiva Kumar special secretary jong ka tanat ka kwat ka khya ulaong balalap hadu arpun khandai ngut ki bayo ikani ka jingpang ha India hadu menta ulaong bana pedang kita lai ngut ki lakot Kumar ulaong ba hadu menta ladap banshim hadu lai hajar sanspa Saupu artili ki sample na ki tu ki bashakta ha kani ke jingpang but na ki ne la shamba ki don lai hajar sanspa saupu artili ki baklem yo has been mandated since 4th March 2020 that is yesterday and has started in most airports from yesterday evening itself. It should stabilize today with additional staff being provided by the states. It has been decided to actively involve district collectors and states have been asked to form rapid response teams. Dakajik penjari ke curfew kini ki sauski balala ke dor jong ki jhur ki jhepat ki wei ki tiar badon kam ki la ki dor ha ki katnu kattu katni ki benta jong ka jela ha ba ya kren bat ki nong de jing de la lap ba ka dor jong ki jhur ki jhep ki la ki dor lut bat ba ki nong thiet ki hap ban mat ki jing e ha kini ki khindiat sngi la ban yo I ba bon na ki nong rep ki la shak ta jur ha ka jing penjari ke curfew bat kim la ban de ki mar jong ki hayo ka ba hap po ka jing pentre kam ya ka curfew ki kali ki bakit ya ki mar de ru ki la shak ta shibon hakat tu kat ni ki benta jong ke jela ha ko wei pat kalyang usimbut menteri rangba ke jela iba preston tinsong ila ong ba ki khot jong ka MDA ki lai kren chapang ka ni ka mat bat halor ba kum no ki nong rep ki la hap ban de ki jhur ki jhep jong ki rut surok na ka daw jong ka curfew dinjar ni no rep idul amandi dai ji sayo pli la khang ga yo su ka jeng as a cabinet in the cabinet, even within the MDA partners, we keep discussing about this issue, and we see our farmers, they have to ultimately selling their vegetables on the footpath. We seen that. So my humble request to all of them is, let us be little patient with the government, because government ultimately has to take the responsibility of bringing back the normalcy as nearly as possible. MLA ka RANIKOR constituency uba PIUS MARWEIN ula bams mai ne kaski kumud khot jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hadien ba ula job ki election chi teng samoy balapan long dangshen LANGRIN constituency uba MARWEIN ula sha pen bams mai ne kaski da Dr. S Khars imle unong bishar jong ka District Council court ha ka jige don rin kat lang jong administrator ka KHADC but deputy commissioner jong ka East Khasi Hills ikong Matthew Dorwar Nongbri has secretariat ka KHADC la ban pen ken mau ba iba MARWEIN
MARWEIN ila ai reng ha ke election MDC hadian ke jingklat no iba nasar MARWEIN menjim snem iba PIUS MARWEIN ila job ya ke election si teng samoy da ka bayo ya ka vote balong palat 1,000 vote. Ka Business Advisory Committee jong ka ying dor bar thau an ka bala penya do shong kunor uba met ba ling do dang shen kala rai ban pen kala biang ya ka dor bar mang tingka na do ka khatlai terek hadu ka apusan terek ulber na ka daw jong ka jing penlong ke election hameglaya ban je diu kertong sha ka ying dor bar Rajya Sabha ka ban long ha ka apun rio terek ulber ha ka jaka shipos ngi bala bo ka jing shong dor bar kan long no tang na ka benta khandai sngi kham hashwa ka Business Advisory Committee kala rai ban penlong ke jing shong dor bar ka shipos ngi ka ta na do khatlai terek hadu ka apun rio terek ulber ka jing thak vote na ka benta ke election sha ka ying dor bar Rajya Sabha kan sedang do ka por khandai beje min step hadu ka por khandai beje janbin bat ka jing nyoi ki vote kan long hi ha ka jo ka sngi ha ka por san beje janbin ka por te kam jong ka khot ka Rajya Sabha ikong wan suk sim kan kut no ka khat ar terek ubna ya yong Resisi na Election Commission akan kita notify ia katarik ban itu sebab dia akan ada waktu ni ka Business Advisory Committee ka hapshom yang mana but nila hapshom ni di nila hap out no sisni Jokowi sini nila out no sisni but nila hapra no ban penkut ia ka session hak ardutan nila sistem dalam keju kelaitan Air Chief Marshal Rakesh Kumar Singh Banduria, Head Jong Air Staff Indian Air Force Balasindran Lang ka Kurim Jong ka Asha Bhaduria, Kabala Long ka President ka AFWWA kila let ka headquarter Jong ka Eastern Air Command ha Shillong ha ka sabat santarik gulber na ka benta ka jingalang bashisi and chisnem jong ki he kani ka tanat chipai lingsun ha ka jing ai jing kren jong Head Jong ka Air Staff ula ai kublei ka Eastern Air Command na ka benta ka jing dap rio postnem ha ka jing shakriya kari ha pedeng jong kani ka jingalang Bhaduria ula Kadaw Shapang ka jing kongsan jong ka rukom trade jong ka EAC bat ula banjur halor ka jing don kamat pen bahai ki rukom ai jing hikai bat ka rukom pen kre lupa khnang ban la ban ai ka jubab ka bakloi bat ban khambha na ka nugo ka por badon ka jing ma ula samru iki khusnam shik commander na ka benta ki rukom trade ki jing pen biang bat ki jing pen yai bet yai don ti jong ki Yena kimi pat mentai ka jing long jiman ka sumbeng ka jing shit jing kret ka sumbeng ka Shillong ka long khat 0.0 degree Celsius ka pom mista bat 0.8 degree Celsius ka por janmi ka jing scam ka how ka long nyo pu an ka shispa ka por mista bat 0.9 na ka shispa ka por janmi ka jing hap slap ka long R.7 mm ka sumbeng ka number Shillong pa ki jaka ba marjan ka la ro pandon ka jing hap slap ka jing tiet uperthan Hashwa ban poj ka bukut ni kimi biang sa shisien ki mat kongsan sedang wan biang ka jing shong suk ha Shillong sedang tray kam biang ka mobile internet hari lom Khasi lakin tu ya baro ki jilla ban thung ki rapid response team ban yada na ka jing pang COVID-19 kiu dor ki jhur ki chep na ka daw ka jing long ka shong suk shong san ha ka jilla ka bakta ke nong thet nong pet Bat bam semayu MLA ka RANIKOR uba PIUS MARWEIN ko udhar ka KHADC hadian baula job na LANGRIN constituency. Di parlok atung la poi jog bakut jong ka thup khobor jingi meta ka janmi tat hadu bangde shem biang na shai ka sngi ha ka wei pat ka thup khobor kublei phi baro.